Kohimen ko para payin hautrai Jisu Christ hangne haka gospel ni yusno u Jisu yai beteng ya ka jingya tainya bat ki Jew bat ki Pharisee halorka borka itiar jomu but haka gospel minda kasnging yusno u Jisu brat ya ka jinkerli shaki Jew shaki Pharisee kumno pin court ya Jisu ukun David haba u David hi ula court ya utrai ya ukun jomu utrai hangne ka donga ka jing ya tainia kaba shirkhe hapdeng jongine arngud Jisu udang bu hakama jongi kane ka jingkale nitip haka jingto Bakhuid kaba Jisu ula shim kane kalong na ka sam shispa shipo ha kaba David hi Ukraine ya kane ka pam Yahweh u ong hau Adonai kane kalong ka jimut jangata ka keti Yahweh u ong hau Adonai Yahweh ulang utrai ka kadau nagabenda uble Adonai u yang nagabenda ukun Yahweh u ong hadu hau Adonai kabamud utrai ula ong hau utrai but hangne Jisu ubu yaka jinglong uble jongu hakama jongki haba ki Jew ki Pharisee ki peit taka jinglong ubriu jongu Jisu namar ngitip hau Jisu ngedon ya baro artele ki jinglong ulang uble ulang ubriu but ki Pharisee ki peit barabor ya Jisu kumubru na kata daw don bon sinia ke jingya tainia hato de ma u de ukun mystery ding ukun janga Maria ude na Nazareth kumno ken ulaban kren katne daka bor ka itiarayu ba udon namar kim shimla ban kindiu ya Jisu na ka jinglong ubriu shaka jinglong uble kane ka pelong yaki ban shem jinge ban pediang ya Jisu balong ukun uble but naga taga daw kila wan daw barabor ban penrem ya Jisu but kila ong haba Jisu ong alang ukono belai kila ong ukran ben belai namar kimpat la ban kenjo ne pen kentiu ya ke jimbo jembarka jongki shadu shaka ta kerdan bau Jisu lang ukono belai la daud kitip bau Jisu lang ukono belai kim nusu ban shale ben yawu henry namar ba kipetang yawu ukun ubriu ukun David ubalawan ban yalam yaki shaga jing job persha yaki nong roman kata ke jing sautu jangki kala pinsakut yaki nakaban maneyabu niyo haka fareng domesticating God ni domesticate ni kranchapang ki mrad kalau ni wan yalam yaki mrad kalau but ni train ni hikai si hikai nangta ki kerlalong ki mrad ki basa haying jongi kum hati ne wat ye ki ksoro ladang ni wat yaka ki story jongi ni ong ki long ki mrad klau hendreng ni pinblin ni pinyajan ni pinju ye ki bat ki la stamban sa badni hakane ka dor kadon ke jinglong hapo jongi ro ni pelong ia uble kat keriniang jongi beriu ni pendrit ya ubale sya keriniang jongi beriu kane kalong ke jinglong jongi Jew but ke Pharisee kaba kangla dia ki na kaban mane lai luit ya ubale kala kangla dia ki haka Jew kapor ben yo pidiang ya ke jingker ko kaba ke de ben dawa kaba ke de ben pidiang bunsin haka jingim jongiru tendeng ni domesticate ni pendrit ya ubale shaka jing rinyang jongi beriu kabamot jing rinyang jongi beriu kabamot kat nga jing barka jongi kat nga jing snow jongi kat nga jing shem jongi kat kum nga jing dolor jongi tendeng ni pendolor ubale kumba mangilang te kabangile kum ne ka jimma kalong ngimla duaishu ha Jisu ngimla ban maneshu ya Jisu bad ngistang ban kain sting palat yaka jinge jongiru kane kalong jimma ladangi domesticate God ladangi pendrit yau bale kat karinya kat kum karinyang briew
kane kan pinjot yangi kanglad yangi banyo pidiang jingger ku haka jingim de haka ta ka jinglong jongi parisi u Jisu u kren ya kane karukam badu krili yaki Balei ladalong kumda u David u kot ya utrai badu u betairu ba un perlong yaki briew baro haka slak jadjongu footstool perlong mano kabamot pendam yaki baro mano badon kane ka bor ublei ulaban pendam yangi ublei udon ka bor halor ka perte ublei udon ka bor halor ka beneng bananta Jisu dang ai beteng banong badun pensyong iawu sya kamon jongu u Yahweh u pensyong iawu Adonai haka kamon jongu kane ka long ka jimmul jonga ketin Hebrew bad khaba u kilikum ne ki briew ki basngap ki kamstat ki comment ki parisi pad ki snowdom ki sadusi part ki snowdom henry ki paidba ki snowcomen namaru Jisu udang keren ya ka bade ki paidba ki kloy ban sautu ya ka jinglong oblay na kata kadaw kila tur syawu ba ki kuaban kta yawu ki kuaban wanbu ya ki bapang ki bashitam ha ki jat jongo ba kindub yo jingoy ki paidba kila kamngeit ba kila stang ban yo I ha u Jisu udon oblay Jisu ulang oblay ki parisi pad haka jing sorong kila kanglad kane kalong ka benta kaba u Jisu kren hangne mintang ilaban Petru naka shiti jongo Paulus Bakhuid Timothy u Paulus Bakhuid u kendu ya u Timothy ban im ya ka jingim riewblei jingim Bakhuid badudai ban kusiar ba naka ban ngop hakano kano ka jing sinio wan hakamat kano ka jinge nanda haka ju kapor udang maham ya u Timothy namarba dashisha kibriu kibakwa ban im riewblei badu Chris kin sha ban bay kibriu kibakwa ban im riewblei hawu Chris kin sha ban bay kane kalong ketin kaba ulabu hakamat u Timothy kaba mod lada manga ban mapi ngijid ban im ya ke jingim ba riewblei hawu Chris katekana kadon ga jing shaban ben don bon gi briew ki shait on ngating ban dua ya side ne ngating ban ya trailang bat ka retreat center ne ngating ban long kam riewblei namar ngan ya kendu bon gi jinge te namar kata ka daw don bon gi briew ke jit ban im ya ka jingim blem namar kane ngi shait yo I ki briew kadbang kidang im riewblei kinang ya kendu bon gi jinge te ki briew ki ting ya ke jinge te ki kiar shi sundon na ka lat ka lendi ban long riewblei ki ting ban sha ban ben te ki suk jai ki shong suk jai kanamba ki num ya kendo jinge kane ka long shisha ki briew ki kawang mau tang hauding badon so ki briew ki kawang mau tang hauding badon so namar Balei ki kuaban ya so ngila don arti liki so pi hamto lara pi peit minda ki so baro lalut henry ki tanat baro la kidialut namar ki briew haka jingale jonki ban ke so kim perkashu iyaka ki tanat kila lebain ya ke ding bat kila yo lut yaki so hakane ke dor ki briew ki le ya ki briew ba imba kibri ki kran bain ki kran tat burom ladangi ngejit ban im kam riewblei kin ong opet ye ri kuit kayang hakaperte kayait hakaperte leze ki nos new yangi leze ki kran bain yangi ke kran tat burom yangi patkin yakendo jinge kawe hadin kawe pat u Paulus Bakhuid u kran shai kadar yakane dashisha lada pijit ban im ya ke jinge riewblei hau Chris kin sha ban bain te ki bri ki jit ya kelindi basuk ayu kababanginum duai kababanginum im rikoi kabanginum trang banlong ki bar riewblei ngiru nginjit ya ki jing sunu na kata kadaw ula yai benrap ula on ki riesiniu ki kangs ki nangs niu shushu ki nangle ki kams niu shushu Balei ki briew ki jit ban im ya ke kams niu namar Balei kiting iyaka
Yaka jingsha ban bain. Ki briew, ki sakut, haka jinglong dakai, namar lada ki pingala, kin kenlalong, ki di badon so. Lada don so ki briew kin kabang mau. Badu jisuru, ulai kendu yakane kaju. Kikili dakabor ka itiar ayu pilekumne. Dakabor ka itiar ayu pi penkoid ikini ki briew. Dakabor ka itiar ayu pi hukum Yahudi. Dakabor ka itiar ayu pi penkoid ya ke temple. Manu ba ay kene gabor. But uladon gabor na marulong Adonai, ulong utray, badu don gabor ban syong hakamon jong ublay, bad daga gabor ule yakane. Ko himmen ko para bon sin ngidu jingerku. Bon sin ngisa jingay na Jisu na marngi tieng, na marngi nushu ban long riewblei, tingi ong kumno kaba bangin im kumnehi. Ni im kumnehi, ni niap kumnehi. Kabamud don bon gi kristan hagane ga juk menta ki im nadu ka por kiyo baptisma hadu bakiyap ki pindet malumala ya ke jingim kristan kelam da tre ban kindiu kindiat ya ka jinglong kristan jongi syaka ta ka jinglong kaba u Paulus bakudu ong ya u Timothy syaka jinglong riewblei. Tang ki bak briew ki bak kindiu ya ka jinglong syaka jinglong riewblei kidon ka hok bandawa ya ka beneng hapadengi rikuid. Kibriyo kiba im nadu kapor baptisma hadu kapor bayam da kaba pindap malumala eki kamram kila malong kibriyo kaba hiar arsut shaka jinglong jongi risuniyo. Ki katalot na dong shadong jongene ke perte nangda ki ong hana ngilong kristan. Kane kada ki jinglong jombon kibriyo. Ban les niuru kimlele ban mane ubleiru kamlele hapedeng kini artili ki kam omdon kano ke jingala haga jingem jongi ngelaban yoi kambun kum kini ki jait briew haga ne ka perte duna ba ki briew ki bajit ban long riewblei. Jisu ukot uwer yangi sautu ya ke jinglong ublei jongu u Paulus bakudu kendu yangi bangi deven treshitom ban penne ya ke jinglong riewblei but ban pin kendiu ya ke jinglong riewblei dai na kata daw ki jing duwai kerpang ya ki retreat ki ba extra kabangi shimenda ha ki retreat center kumda ter kanlong ke jingyarap yang ban long kam riewblei but ki ve baro ki kam ki long maintenance work aba kali kasniu ngira shaka workshop kindiat por nanda ngi pensiona ladaka kano ka pipe las new pengala nanda sawan kane kade ke rukam bon gi kristan ki im hagane ka parte henry Jisu trangayu nangi balong ki ba kam riewblei kam kuin kanamba ngindup ya kendo ya ka jinge du kris ha ka jingem chongi ngiduai na binda kane Jisu beid karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi bangindup kam sauto ya ka jingkot ka jome kam riewblei ha ka jingem chongi bahad ngi sauto kadban nang riewblei nginang yo jinga bandup job halor ke jingsha ban bain atat Jisu karko yangi pensle yangi daga bo jongene ki Ïukharist Bakhuid enyaro ya utrai Jisu Christ